To hakini ke porpat nga kwa ban aingo biang yo blay mga yo biang ya kaban ai biang ni ke Jingngeit shapi ke bayadai bat ke Jingngeit ke jengi nga kwa ngan keren mentagesngi ha ke Jingngeit bat ke waipat ke kentien ke bau jisu ukran lane ukuli yagi senran kata kadai ngini pudin na kaniga Bible na ke gospel ke jong Lucas ke lenong ke bepra ngini puli na dugud khat ke ba arpo ar terter kala jati hakawai na kita kisngi baula let kiu hakawai ke liang lembat kisenran jong u baula ong haki yang ini let sesiliang kepung ti kila ya penmi no henrai kat ba kinang penyat liang ula yo tia ti ke eriong kala hiar haga da kepung bat ke liang kala nangdap da ke bat sabakiniap ti kila ya wana u bat kila ya kersi yu kida ongku kenrat ngila yap ti ula kendit bat ula senenge kita kali air bat kita ke jingat pelung ke kumta kila ya jano bat kalalong ke bejajai ula ong ti haki Hangno ke Jingngeit Jongphi ti ba kila shep tieng kila ya snopla kila ya ong paralok hi uni ula u shisha ba u hukum kat ya kila air bat ya ke bat ki kongo ya u watla don preng Jongphi de si hagani gepor ki besngap yang pila juyo sngo bon sin de si ni ke jingcha Henry syangan ong ipi kani ke kentien kadang gepor bahaba ki Jingngeit ki bangimpoi perkat ki wanja haga jingem kidon ki por ki bakidon ki jingja ki bakensan kendet ki wan haga jingem jong priyo kum ki priyo kadon ki por kabangi kum ki kelumar ngi syaptiang bangim tip syo hakanu ga jaka ngiyang la nyat ingi naga jaka ga bangiyang la rakno ingi daga eryong jongi jingja saudong bat ngi klet lut iki baro aga jingem bat day naga taka daw nga kwa mangan hikaya piya gani daka banga shimi gani ga khot ga bau jisu ukuli ye ki senran na kalenong ko pra jong Lucas na ga khot ka ba arfusan bau jisu uong ye ki senran Hangno ka Jingngeit Jongphi walit kirki ngakwa ngan peni gani kektian balai bau jisu ukuli ye ki senran barok kanargot hagaliang keli balai pimnget lani ma ongno dagway kintien balai pi artatien ong syukumta re hagani ke gospel jong Lucas ujisu ukeli uong Hangno ke Jingngeit Jongphi Hangno kabamut Hangno kadan kita ke Jingngeit Jongphi ladang keren bet Hangno ke Jingngeit kebaningkong suwa syai kadan ke Jingngeit ke babidan kalau nak kata kum syai ke Jingngeit kadan kabamut pisakri kat ni piyat bat nga ke khige eryong ke jingkeli jonga kadai Hangno ke Jingngeit kadan nama balai da pipet bang ni ke Bible ko ong ini giktian ba ke eryong ke bajur ke lawan hiara ke tugupung bat kala ke liang kala nangdap de ke bat kila chan poya teme jong ke jingya kim shimpoi perkan baka eryong kan peniap yaki lani ke ke baladap adu ke liang ke bala jan poi ke jingap kim shimpoi perkan
Bapleng wat lada don Jisu ringkat batki. Ka eryong kadang don bor banyale iki. Ang no dikibikin tin kim simpoi perkhat bawat ladau Jisu udon. Pleng dang wan eryong hi. Kata kadai ka banga kuat ngan keren sepi baro. Bawat lada piit Jisu kat nuru. Wat lada pidana ga jaka ga bapi sngau kumba pi syakri bahayo blay pi duai pi sngau tho shibon bat nga kwa ngan ong pi wat lada don Jisu haga Jingngeit Jongphi haga yeng Jongphi ka eryong kanwan bet bat ka eryong kan penki bet ye ka Jingngeit Jongphi. Badai na kata daw nga keren ni gani kaktian ka mga ay kerteng Hangno ka Jingngeit Jongphi. Na mga yo ibahaba ka eryong kawan kinsan kimpoy perkat bawat habaw Jisu udan. Ka Jingngeit amabrang ka eryong kadangwan hi banyale. Kata kadai ka bapen kelumar, kata kadai ka bapen perkat artatien, kata kadai ka bapen lengo yaki senran barok. Namar kilet cheno ru Jisu le kamba dan nang nono Jisu yang menjubab le ke ru Jisu le kit lut barkhait le lut barkhait tapi puli nang ni nang Bible tin ke Jongphi ke keren shai bo Jisu ule shibon ki kamba open kia orang ba shispa open eme ke tu khun jong tu riu kan thei tu khun samlau bala yam nang ta ki jingpang ke babon ki bo ble open kia nang ta ule shibon ki ba ki senran ki tip ba uni udai shisha ukon Jongphi. Andai ndah habak ki syong agaliang daga jing sngau tunat ki perkhat bet let daga liang syong badu Jisu te ki perkhat bet bat Jisu te mdane eiru eam. Adai na kata daw ngakwa nganong ifia gani gapor. Kadan kami ngi bangi di ban sngau tu ba. Bawat ladang idon Jisu aga Jingngeit. Ki Jingngeit kindang wani. Nakatagadaw ka ni ka mga hikay fi mi nagasngi ka day ka badon kamba pinsngap. Namar ka day ka badon kamba ha mga hikay. Kamtam la dapi day ki balakam syakriyo blay. Ka Jingngeit kanwan ya noya noro. Wat la dapim dan Jingngeit kawan ka tma ka eryong ha ka Jingmut jing perkat Jongphi. Bahkan pelong ifi teng-teng pin ngasi, teng-teng pin ki Jingmut, teng-teng pin syapting, teng-teng pin kelumar. Bat u Jisu ukuli Hangno ka Jingngeit Jongphi. Ndau Jisu kuli ka nigi jingkali upet sigi senran uyoi. Baru kuli uang Hangno. Nama balai uang Hangno kabamut ka Jingngeit ka don batki. Tang bakim tip syu Hangno ka don. Fi ka Jingngeit ka don na ka Jingngeit jingi ka don. Ladang inang ban pentrai kami ka Jingngeit ka don. Taman dalawan kensan ka Jingngeit ngimtip syu Hangno ka don. Tip ka don si klit, tip ka don si syadem, tip ka don si no. Mtip syu nakatadaw nga kwa mga naong ifi ka nagapor. Kani kaday ka Jingngeit ka mga kwa bapin sngot ho ba. Mdi mga syukran kaday ka bangi kendo aga Jingngeit malagapor. Kende ka syadem kelumar ka Jingmut. Kiu ke BP syuklumar kai nama balai bakawan kensan ke Jingngeit bat ke Jingngeit jingi wat la daga don ngimtip syu Hangno ka don baru Jisu ndau yang upet ji senran uyoi baru keli Hangno ke Jingngeit Jongphi ka don syanu ka don syai ka don nginom ya stat sengap ngan pen i fi ni ke point ka bang kwa ngan pen i syu fi ka benengkong ka dei wat la u Jisu udon bat pi haga yeng Jongphi ki eryong kinwan kata kadai ka benengkong ka baar ka bang kwa ngan pen i finang ni ka ba khamdan kam shusho compare kat no peace ngau tho ya ka ktien ka Jongphi compare kat no pi biang ki Jingngeit compare kat no peace ngau tho ya ki doctrine jong ka ktien ka Jongphi ndah haba ka wanhi ke eryong kababon aga Jingngeit kensan.
Karak lut ya keketian ke jauh belai na ke jing em. Ladangan keren ni gani penyo i gani ke jing shisha compare dia. Kat no piyo jing hikai. Habang ong ta kam dai bang ong kam don kam jing hikai kam don kam jing snot hoy. Re kadon ke por ke banda haba ke eriong kawan. Teng wat ki jing hikai ki bang iyo ki bekodor ki tap ja na ke jing em. Kan nyat lut na ke jing em jingi. Balai ong kum ta Peki gani balai jisu orang ni hangno ke Jingngeit Jongphi ke don balai kuli gani namar lara pipuli gani ke lenong ke bapra lara pipuli tangi ke lenong ke bapra suaro nai puli su sedien nang ta puli tangi ke lenong ke bapra pinio ibau jisu udang kreniki ke parsi jong nong bel ke ba ukuran sepangki Jingngeit ki bawan ba yo tu sembai ba hap apeng jongki ma apeng ke arut lenti bat ba usaitan wan bat urong no naga do no jongki bat nang ta khnang bakinom nget bat yo lajim kita tigi balong aga jaga mau siang kilong kiba anda kila yo sngo ki priang itu tiende ke bakene kemen bat habakim dan tiet ki basunget sipor bat aga pol ke jingtin jo ki phai dien no bi udang sudap keren ni kane ba udang sudap hikaya ke parchi jo no be udang batai yu sembau bahab ke jagamau bahab apa dengan ke kendau ke batang kendiat ke badan jagamau bahab apa dengan ke dingsha bahab ke kendau ke babaha udang peni hak bakum kelo ke jaka bau sembau hab Barkani ke jing hikai ke dai ke bau jisu dah hikai benia bahai ke senran lada pin pet bau jisu dah hikai benia bahai ke senran namari ke ni lat ho angtai ke gospel ke jong u Matthias ke nong ke bakhat lai tapi puli le nong jong Marcus ke khat ke besau ai ke nong ke besau but pin iba udah batai benia ukuran chai ke parsi hadin nang ta u batai ke parsi but udah batai ke jingmut jong ka detail Kapamut ula adab hikai gini ki parsi bar khat balo da batai bnia bat ula penshai ki gini ki sau jaka kapamut ki senran kila da clear kila da snow tho gini ki sau jaka bakinum bagaktin ki jong play kanom hap aga tang harut lenti kamut ba banum dai ki priku besyu snow kum to bat bagi klem snow tho bat nang tade u saitan uan urong no Bat nang tadi kita ke bebet ke jaga mau kilong tang kendiat ke pon dah bagai jingshit juga sengi kawan mau ke jap no lani ke utulat no tu jingthong. Fi depi pek bahan dah ulah hikai gini hak jingshisha ngila deban kila deban sengau tho. Fi denang kita tahu ngak kuang anai men sim ki brio ki ba shakrio blay ki ba sengau tin ki jo blay ba fi de dan ki brio ki ba keno ye gini. Ki bang kat tu pilai le jing seng kat ni pilai le Bible study kat ni pilai duai pilai sengau tho tin ki jo blay pidang ya long pat kum ne. Pidang tiang, pidang artu tiang, pidang syap tiang. Pi kata kadai ke bangi syak kena balik si ki bobon ki syak kena. Walit ngaram nama wat ki senran ki yo jingi kai kat now Jesus Christ. Ula ada batai lut yo kini ki jingi kai ni. Kalau ada ke jingi kai ke bakrau palat nama ngapuli mga ngalak krenteng ki Bible study la ni ki voice message syapang ki saujat ki jingi seng. Kita ngi jingi seng ki balong tang ki balong tikum tu ke jaka ke bahrut nanti. Ki balik jingi seng ki bayo sengau tinggi jong play ke sulong bet suhab sembah nanti usai tan urang nak makim sutu ke ro. Dan kita jingi seng pat ki ba mat sengkren tinggi jong play ki pediang kita sengau tenat palat nre na pasiam pule Bible ngam jelium tre sutu ere prostio ya balik seng biang Sunday. Dawan ke jing syukut no. Dan pagi jai jingi seng kiba kibriu kile jingi seng kita snow tho kita snow tenat kita mau kita shy kita the ide shishan rei nda haba kiyat pada ke jing em kedan jing kuslai ke balapalat ke jing kuaspa ke balapalat ke jing be pertei ke bala syirkai ke jing ya mau kita bar ki kejap no itu ketian kidan ki jai jing syakri ke balang kunta
Baka dan pat ke jing syakuri ke ba ngiyo i ke dai ke bagi beriu ke dai ke bada sngot ho kita yo snotin ke jong play ke ngam si ke dot no chongki kita pentrai kam pat ki say so ngala da bi kai kata baru Yesu udang dep patai kata mudur pi hakni nang ko pra udang dep ban hikai yakini ki jingi kai ke bekodor Ukraine Jepang ka parsi ya ke jing tumu jungi parsi Ukraine ka parsi ke sharak apo ka shang nang tade ndaula batai lo ke parsi baro usayalami ki ga liang bawang yang ini song liang bat nda gulak shong ga liang ka Bible ko ang Yesu tia bat ngakwa ngan sekren ni kita sibit ndrai ka ei ka bang ngakwa ngan ong ifia ga ni ka por uji supet ang ne kia ke eriong uyo isai bagi jing hikai baro ka jing sngot ho ye ke jing hikai haba kawan kan san ke eriong ka ra bak ya baro bat teng teng mtip shu Hangno ngiyang ngam pen ram fi ngapen ikhnang ba pin sngot ho ba kani ke jing jakan penlong yingi ki banget bada lei ru nginom sha ya ka bakum kene baganja wala iri tengen hang ni ngakwa banganong ifikani ke jak nang gi sunran kana man hikai ngi bangi ngim de ban le agani ka rukom wali ong gi sunran ki long kum ne tengi ru de ban long em sha nganong ifikani ka par ki sunran kim pat don ru em kim pat don yo men se mo khoi kim pat la setiaban sngot holot bat ngas ban ong hini kiktian ai ngo yu play mangi menta ngiyo e jing shai no men sim jong play but men sim jong play ujudan bat ngi pedeng jong jing e but what up pedeng jong jing e ka ktian ke jong play ke julong ke jing ku e jing em chi kata kare ke bejai ke jing em jong a man la ke por pengadana pedeng ke jaka ke bangam dan jing kermen ktian ke jong play ke juan bat men sim jong play jupen ken mau bat ndah bang yang ktian ke jong play ngayo i ke juba Henry ki sunran hang ne ke bopli kimpat da don ye kata ga jingla lamar kidang shubut yo try bar kidang don ga jaka ka ba wat la da ki yo snow ye ktien ga joblay ka kampat ka klempat da shongton raya ki ngatwai menta ga sngi ba ka ktien ga joblay ga ba pi yo snow aka lang ga jing shai ka lang ga sharak ye ga jing ya len ti Jongphi ga por badom fi nga thong ne compare wat la fi sngot khu kat noi ka ktien ga joblay eriong kanwan bakawan ke eriong pinyo igi dan shibon ki brio ki baklet no ikaktien ke job play ngam kwa ipi pin long kumta na jingi kai nang ni khnang bangan wan ra e ni jingi kai banganum pen slur ri pi pin long kum long ki sunran re bangin snout ho ji sule khnang kene ban hikai ngi menta banginum dei ban long panik ban ki jimat ringi dei ya kaban ma ngi dei ya kaban snout ho bahai ka ktien ke job play kadan kamadu kata-kata ingi gini gisngi bangi day ban ngam jelio ke ktien ke job langi day ban yo ke jingi kai ke papiang mal ke singi na teng teng da baki wan ki jingi le ngakren bait da ga basai wat mangau ba hikai fi teng teng kat ni ngakren da ka wan ke jing teng teng ngidang klet ke jing kular ke job lang ngidang klet ke ta ke jing shisha jong ke ktien ke job lang kadang ra ingi shawai pan bat kadang don ke jing klumar wat ke jing mo perkat na ka ta ga daw ngakren nang ni ngakwa ba pin sngoto hadu kat no ke ni ke jing hikai ke don kamengi bau jisu keli hangno ke Jingngeit Jongphi ke dan kani ke point ke ba ar ke ba ngakren ke ba don kam tam ai ke ktien ke Jongphi kan shankar haya po Jongphi what I can do na ai ke ktien ke Jongphi kan shangda what I bake eriong kan laban beno e ke ktien ke Jongphi na ke jing em Jongphi mudur gitu ke jing kai bu jisu kai ber khai ki khoi lot baro wan ke eriong karalang bat eriong bat lieng bat berkhaj ral teng teng ki bri wele jing seng teng teng lawan chi jing seng la mi nang to las no tanan la yo ki jing kai kham tam ko ma ki jing seng jing ki bri ki yo shibon ki jing kai la banong no ki ba kodor ki bedan kam renda wan ki jing le kara lot bak ngayo i ba kadan ka
kita naga cakap ke baya. Tengah kuat mentagi sengi bangan pen ifi sengapa sakawai dengan pen i. Ma ndah habau Jisu usneng. Iga duriau. Ngak kuat kanong ifi. Ki senran ki ongkom ne. Singap ngan puli biang nak lenong ke bufra nak dekat ke arhusan ke ong. Ula ong te haki Hangno ke Jingngeit Jongphi. Dia bakila siap tiang gila sengap la ki dia ong paralog hi. Uni ulang wa shisha bahawa hukum kat ya kila air badi ke Bat kia ko ngo ya Kani ke dia ke wain ki point ki banga kwa ngan kham keren haga ni ke por. Tapi puli nang ni POE gani ke jing shisha. Bandau Jisu uyang baru senangi gani ke eriong bat ke kelalong jai. Ukli Hangno ke Jingngeit Jongphi kimla jubab. Tangka wai ke baki ya perkhat para maki. Maka tak ada ki ong ulang uai une. Uni ulang uai shisha. Uni ulang uai shisha. Pi hangta pin sayok kaci kan ni ke jinglong. Ba ngai ke point ke beningkong kalau compare pi sengol tu kan no kitin ke Jongphi. Teng kerano ke eriong. Kabar ke dai kisenran hang ni. Ki klempat da itho baha yo Jesus Christ udewe. Ki klempat itho baha yo Jesus udewe. Kata kadai ka banga nga ju perkhat. Kata kadai ka banga ju snotho bawat mangiru. Compare ngi ruai Jesus, compare ngi alap Jesus, compare ngi keren Jesus. Henry ngimpat snotho baha ngi long ki ai. Hela ni Jisu dew ai. Ni jutip kan bu dew khonjong play nang ta de bau yap aga ding pna nang ta de mi pa aga jing tap nang ta de ngi da nge ru bau sawan biang aga jing rong no sadran ga jiro no ngi nge kita par khang la tiplot. Henry kan ma kha jing itu ga ba shisha yo Jesus Christ. Kadai ka badon ka madu kata. Tapi kini kisenran ki shong marjan ki ya lang aga liang ki ya bam lang ki ya let lang ki ya yat lang ki ya sngap jing hikai lang. Henry ki klempat itu bahaya udewe. Kidang treat yu hi kum uway na ki briyo bakraw. Henry ki klempat shim yu kum ublay. Ong no kimpat shani alut ha baula banle iki ai. Pi ladapin puli ya nega jingja lesi ngan yalam kham jinga ya pi kendiat. Nama pinda puli ya nega jingja la tho ya nega jingja ma haka nega Bible kambo na tho. But ladapin puli ba aga gospel ke jong Matthias pilap haka lenang ka bakan rio na ka khot ka bakat lai ter pilap ba u Jisu ndau poi she Kaisaria Philippi ukli ke senran uang kibriu ki oinga ukhonu brio hakiwe ki kentien ukli ke senran uang kumne uang pipi ong bangalong uai ka dao bo Jisu ukli ni ke jingkli ke senran kadau ke dai ba kwa bagi senran kin langkum ki pai ba ki subut yo na kanu dau na ki kamba na ki jinghikai bakin subut yo na ma bole subun ki ki bakraw kwa ki senran bagin langkum ta nama utip ye gatu ke jingkli mene ka ba ki senran ki ong ude ni ubawat ka eriong bat ka duriau ru ki ko ngo yo ka pamut kimpat da shim yo uba udai shisha blai. Nagita dawa gani ke gospel ke jong Matthias ke nang ko bakan rio. U Jisu kli yaki uong yaki ki priu ki oinga nga dew ai. Ki senran ki ong dan ba ong me dew Yohanes na baptis ki we Elias ki we ki ong me dew Jeremiah lani we ni ki no ithol pa.
baru Jisu pai shiki wang pipat piong along ue. But piu I mdan manu balait keren ni gani nama baro khat ki sngap bejar. Nama baro khat we ngot kita naga jaka ke baki kimpat da sngot ho ba ya ke ekibot. What u Petras ru nganot padong hasua jong gani da sngot ho ba namar ki ya don lang ha tu galiang. Baru Jisu kli wang ndau bu senang ke eriong ki keli uni bakat ke eriong ru ka kongo yu ka pamut wat Petras rengkat bagi senan kim soto ndau la yalam ndau le ya bat ki ndeke sedang ya Jesus sedang ikai ki sedang le ke kamba iki priu sedang ke ban sai ki sana jar na ta deu sedang man ikai ki ya kata ka ya uya alo ka duriau nang ta deu sedang man ikai ki shibon ke ban dala dep Petras nganot badong kalau sedang rung tani ke jingyo I ke basai yo Jesus Christ bandabo Jisu pa yang ni kaisar ya Filipi ukuli ki senran nama ukwa ban tip iki bakinum long riu pai ba andre bakin kelalong ki senran ki beda itho shisha yo trai but ukuli uong ki briu ki ong yanga bangalong let's say uong ki ong ndak ki itho shpang jing ong jing briu ukuli shi ki senran uong pipat pi ong along nda ong baro ki sngap jar Ready tang u Petras u bayang wang melong u kuris u khon jong blay u baim. Fi hang ta pin skot ho ba ka jing itho Jisu ka duna hakisan ran. Namar hadu ni kal nang ka bakhat nrio u Jisu dang kali de. Un kali le ayu la da u tip bakabyang. Un ong le ayu yaki PPP ong along u ukwa ban keli khnang ban tip hadukat no ki yo iyo hadukat no ki sngot ho yo namar ka bible ka kren shai bo Jisu shania ikipai ba hadu menta dan chibon bahagi priu ki balong riu pai ba aga jing daibat ka jing shakri blai ki banget Jisu tanga ka por besok ki banget Jisu de tanga ka por ka bajai jai ndaki eriong kim ne Jisu sho ndaki eriong kim dan shu ga jingi dei baru play nakata daw hangni ngayo I lingba ga ne ga jingja ngayo I ba ga ne ga jingja ga de ga ba hikai shiboni ni ba ba ki ong ude uni bawat ka eriong ga duriya ro ki ko ngoyo kapapan pau shai ba ki klempat sngot ho ai ngo u blay ga lanong ga ba khan riu jong Matthias bo Jisu kliu ong pipat pi ong along ai ngo u blay na ga bantau Petras bo blay upan pau ho bo Jisu so ong u Petras ko Simon u khon jong Jona ka do bat ka snam kam simpan pau ga ne me riu ko pa jong au ba bne fi ka jing itho ka bashisha yo Jesus Christ kam day tang na ka jing hiar pateng ha ganiam ka jing itho ka bashisha yo Jesus Christ kam day tang na ka ba pisule jing yaseng kam day tang ya ka ba pisu nget yano em ka jing itho ba yo Jesus ka day ka jing pen pau ko ba wan no play ha ka jing day ka jong pishimet pa do play Pinum sngot ho yo Jisu da ga bor chopi ka do bat ka snam kam simpen pawi ka ta me ong Jisu ka bamut da ka jingla brio pinum sngot ho yanga Jisu kren shai ka ta da ka jing hiar pateng ha ga niam da ka jing dan ha ga niam da ka jing ma da ka ba pishu kha ka tu ka niam da ka ba pishu le jing ya seng da pishu kit ki kam niam ki kam balang ka kam de ka jing itho ble kam pat da de ka jing itho ko bishisha ga de ong Jisu ukpa jongau babneng upen pawi ka nehme bat nga aingo yu blay ba kiktian gi bo Jisu kuran gede gi bakrau palat hadu menta gi sngi tuna palat ki Kristan ki beda itho shayo trai pika jing itho yu Jisu kapen mi shibon gi eki bakrau ga jing em chau preo
kapenmi ia ga bor ga ikhtiar kapenmi ia ga jing slur kapenmi ia ga ta ga jing mo ia ga ta ga jing shikri blay ga bakraw namar pila itho pidon ga ta ga confident ka ba pila ia ka ba pen playo jisu shikri breo namar pila itho pigini gi sunran ki ba pili hangni kimpat na sngot ho ba wadi ka ktien ga jong blay ga khlem ne aki wadi o jisu ki khlem itho na ga ta ga daw jisu nda wialami ki ni ga eriong agini ga liang ga manong haba ga eriong ga ki ukuli ga ni ga jingale hangno ga Jingngeit Jongphi ga dan hangno ga Jingngeit Jongphi ga dan hakan hangno nama balai ngan siong no ifi uyo I ga jingki jingmot joki uyo I ga jinglang panik ga jing shepting pi uyo I ga ne ta ga daw pi nda ba ga jing shepting ga yo jaka na ga jing shepting ga yo jaka ga do not jong breo ga Jingngeit kam dan shu ga ja nama pimla ban shonglang pin shonglang ga Jingngeit ba ga jing shepting ga be ga Jingngeit ban ga duai men ga sngi bo play un hikai pi lembaga ni ga jingja ngan pen I pi ga wei hang ni ga bakhat do kata ga dei ka banga snut nat ban pen I pi hang ni ga dei bau jisu uyotia hapdeng jongka eriong kata ka dei ka ba watla pila jiyo sngau let's see don pleng jong pi deki spasin Henrik piklem sngau tho bahaya kani ka Bible ka ong Henrik kat bakinang peniat liang ulayotia udayotia tike eriong kala hiar ta kapong baka liang la nangdap ta ko bakin sayap kilayawan ha ubat kilaya kersiu yo fi uyot hiya bat ki habban da kersiu yo apdenge eriong fi ke jing yot hiya apdenge eriong kadai ke jinglang mensim ke bahajrong tam ke jing yot hiya apdenge eriong kadai ke jing shakri blay ke bahalor tam nganum kren stat ikata ka jingi othia apdenge eriong kadai ka jinglong ka jingi dei ka Jongphi bado blay ka bajantam namar ubriu hi normally la nga syukran bet pat bahi mdan bala ban othia apdeng ka liang ka bala pensat kenting da ka eriong nalolang taru ka kaladap hadu jurong juga liang. Mano ti balaban niyo ti hakuma kata ka jad liang. Hari ka Bible kada keren syai bau Jisu uyo ti. Fi kini ka jing yo ti kadon ka daw. Number one, ka jing yo ti apdeng ka eriong kadai ka jing suk ka joblay. U Jisu udan ka jing suk ka joblay. Fi udan ke jing suk ke jong blay. Ke jing suk ke jong blay kami nang no ke jing suk ke jong blay kami na ke jing yadai ke bajan ke jong pi baru blay. U Jisu udan ke jing yadai ke bajan baru kupa ubah beneng. Bat abo udan ke jing yadai ke bajan baru blay ubah beneng. Ke jing suk ke dan ulang peaceful uyo tia apdenge eriong fikini ki diki sngi gi banga kwa ngan keren ni gane agane ga jaga kidiki sngi ki bangi dei ban perkat bahai gane kumno ujisu uyo tia aga eriong kadan kampalat yangi bangin la ban yo tia apdenge eriong ngakwa ngan peni piba ka jingi otia apdenge eriong ka dehi kam da dei e ba ong bau Jisu ude blay ne ka daw u kan mau ha ka juko poru Jisu hangne ude brio 100% de brio u yo tia ka pomot kan mau u blay ju yo tia de Jisu hangne ka po u yo tia ba ka jingi otia ka de ka jinglang man sim ka ba
kaba krau palat kaba ngayoi kaba jingmi kadai balai uyot ya kaba ningkong kadai baudan ke jingsuk kami na ke jingidai ke bejan baru play barulah ia kaba long relax ban long jai apa yang juga riong ang akwa ia kene bakan niok jaka ke jing jingi ngakwa ia la dia mga kren hang ni bangadai ban niok ya wada pedeng jong ke jingki palo tuai kene ke sengi bau play le ke bekrau ia ke jing jong pipitip dai ndah banginang ban niok ya ke kham jorong ke jing kren ta mangan sipeneng kat ia ka kendian fitip ke jing niok ya ke jing jat hai ke jing jat hai la dengan kren bet hi berobol ngaju ong ke jing ke jong play ublay kwa ingi bangin dana po ka jing ke jong play bangin ki jing mat ka jing ke de bawan rai ka jing jat hai ka jing jong breo bau nom excite bau nom khon bau tengen bau long jai baru jisu uyot ya apdeng ke area nama bau don ka jing suk udon ka jing ngan ong nok ne udeiru ka jing bat upen isi ki senran ba mdan ka wairu ka balaban penwit ye ka jing yot ya jo ka daw ka dei bau don ka jing ro ka baskem ka jing jo ka klem ki apdeng ke area para ba ka jing ka don hau jisu ulaban senang ban pen jar lani ban pen jai ye ka jing ki palo bar mjudan mano bala ban pen jai area lada ya ladi pidana po ka area lada ka area kala rung shapi pimla shupin penjajai area shabar uji sudan ke jingsuk udan ke jingidai ke bejan baru belai ke Jingngeit ke dan batu bat ndah ba ke area ka pentut ya ukejat bat usneng ye ke duriau ye ke air ye ke area bat ka hap long jai fi kani ke deka ka jinglong men sim ka bahalore ka bangakwa ye phi ba wat la da pila yo snow in ke jing hikai ai kanom shulong tang ba pila yo snow hau perkhat bahai ke ne ka bangakren manga kat no sen phi yo snow jing hikai kumno phi bot jisu hado phi yo thia ne em apdeng jung ki jing le ne phi do thia phi do no ne ke jing su ka chong play hado phi pendan kame ke Jingngeit ke ba phi dan haba ki eryong ki wan ba phi yeng jaj ba phi sneng ba phi pen jai ne teng ia mare klumar ne teng i ki jingmat bat ni pa ga jaka ga bangi penlong ela de bangi long langkum ki bri ga baklem tip play bat nga kwa menta ga sngi bangan pen ken mau biang i phi da ga ne ga jing kai ka banga ai kerteng da ka tu ga khat ka bo jisu kli ki sanran hangno ka Jingngeit Jongphi ngada kwa bagane ke ketien ka banga kren kan pen ki biang i phi bapin sngot ho manong try ngam kwa ngan shakri play ban shia yat bat ba ngakwa ngan kwat shiga jinglong sanran ngakwa ngan poi shiga taga jaka haga bangan yo i try banganum baka ketien ge jame ga banga yo sngo kanom cha na ga jing jonga wat apdeng juga jing kabaar banganda itho bahayo jisu long bat kabalai bangan la bangan yo tia sok wat habaki eryong ki wanyale e ke jingem katakin ke de ke jinglong men sim ke bejawab nama pilaban penjajai eryong la da pidon ni kini la da pidon ke ketien ge jong play la da pi itho bahayo jisu Christ bat la da pila ban yo tia ban sok apdeng jong ke eryong finyo i pinla ban job haga jingem ke jong pi te tong ini duai no bat pi haga ni ke pot nganget ke ni ke jingi kai kalong ke jingker khu pi ko pa haga ni ke pora playing adap daga jing sngongo ime nama ngatip ken try play melong play ba kraw palat e jing jingi bat daga Jingngeit na ke ni ke jaka ngatuai
mau mensi mo khoj chame unyo jaka haga jing jongi ni brio try a blay kuma gani ga por ka bagani ga pertega dan tanga ga jingki aryong try a blay many rap gani ga brio ku try bakinum ki phalo bakanum ki ga jingmo jongi ka Jingngeit jongi ga dot no jongi kinum kende shadam gin try ka jingpang ga jing kroganum bit ga jing jongi ban ga try a blay gina kia gina light lord compare wal na kawan kan san ke aka andre memelong blay was ngoto lot yeki aka baro try nga aingo ye me play ma me yo snow ye gani ga jing tuai ha ka kerteng ga dong chi sungi tuai amen bat amen to blay ko khui fi ko blay shibon